Kapor kalabiang yang i bangin serang no yang ni kejing seng akan ni kano phai jangan ni keski batah kapan kong ni pediang sungguh ha nakam taki para nong syarai ki be ki jongi ki dekat ke komiti balang ya pi ki long kpa ki long kemi ki para samla bat ki hep ki baret bat kerpang ro nakam ta jong pi ki para panget ki badan ki wei pat ki balang ki ba ya rangkat bat ngi akan ni kapor bat kumjuru nakam ta jong pi ki parlok ki baya sementa bat kabalang lengba ke YouTube channel ngi pediang sungguh ha nakam ta jong pi bat nam ta jong ilang baro bat ni don gajing kermen ke scam mau blay unkerku ya kan ngapor jong gajing mani nadu kan ke stang bat hadu ke bangin penuai ngini apeteng na gajing ruai ke sispa sapuar to ai ban ya selok ikor ha utrai hukum ukres bakin iet klamuai gajing long siteli ki khon ublay kapan pau ka boram ukres saperthai kum tu bora lai teli gajing ruai ke sispa sapuar bat sispa sapo nak bakhamrem To ai ban ya selok ikor autrai o hukum o Krispa in it klamwai kajing long sitali ki konjong ublay kapen pau kapurom o Kris ha betay topen long yang ikum kapalang baseng ado jong kilai ngut auwei aneng kajingnya langkawe kapalang babha kaplaya Ibreu pa yo Kriste lapa kabalan siteli kayoka orblay Anyeng ha katoma banjoka betay kakotnya uben riu syajing jot laha kalam sya kajing ing uji sublaya ke para bagit baro haswa bagan puli ang gaktian gajong blay barbanduai cukwa barlam khamat khindiat hakabai dei bagan keski kani keski galong keski ka bakarpang ya ka balang bat ikani kari ka bai ka jongi bat ya ka balatip kum ka Thomas John de bat khindiat syapang uni Thomas John ubanengkong Udai ukhon jong Edward Jones bat ka Mary Jones bat kia don sipong wat sipara lakha yo Thomas John hakar psautrek ubanai January jong asnem khat praspa sipo ha tinafit bat udai na kalong yeng ke badok bat ka kalong yeng ka dairu kalong yeng ke bariu belai ukpa jong udai misteri batwet hagan kakam bat ulaju hikairu yo Thomas John ya kan kam misteri
Namar ka jingduk Thomas John dayo lat ban pule kuma pule ki weipat ki parakna bat haga juga por rengkar bat ka jing pule ulah habru ban trei ka misteri bat la ongru ba ulong ubat bet haga ni ka kam ka history ka yas ho yangi ba Thomas John ulong ru ubat bet haga bat hangshun haga bat sanar bat kumjuru haga bai dei bat ka kamrep kamriam nadu i ba udang red Thomas John udon ya kan ka jing angnot berkata kalong ba unlong elap ya ka gospel ka jong Jesus Christ pada ka jing isne ka jong blei ha ka snem khat praspa laipun yo ulala ban pendap ya ka jing puli theology naga bala Calvinistic Methodist College bad la ordin pastor yu ha ka siterik u January jong ka snem khat praspa Sao Paulo abala seng ya ka Welsh Calvinistic Methodist Foreign Missionary Society lajit artuli kijaka ha India kata ha Gujarat bat ha ka negeri kasi ka bai ka jongi bat lingba ka negeri society ka lajit ya Thomas John umanengkong ba unlong missionary un banwan bantrei ha ka negeri kasi bat ulawan poi ha ka negeri kasi ha ka arfa arterik ubanai Jun jong ka stem khat praspa sa huwei badleng ko de ha ka baidei bakani ka tarik ka arfa arterik ubanai Jun jong ka stem khat praspa sa huwei ka history ka yatho bakani ka jingwan poi jong Thomas John bat ka Mrs ka jong u ha sora bat laong ba ya kani ka ski lanyo kum ka sngi ka jing stang ka jing sai gospel ha kani ka ri ka si ka be ka jongi laning ilaban ong akten pareng makane ka arfa atarik jong banai Jun ka dairu ka tarik ka bangi ong akten pareng ka transformation period ya ka ri kasi lapan kelador ya ka ri kasi nadu ketika tarik ka kijipis nat kabarim kabatang elong lang kawei nadu kasnem kat khandai spa khandai puwei kalarai bat kilai ikut bakin rakhe dista ya gani kasngi kata ka arpo arterik ubanai Jun man la kasnem kom ka Thomas John de ban pensa jingkan mau yo ne missionary ubakrau ubalawan ra ya ka gospel agani ka ri ka be ka jongi bat ha ka juga poru daga jing tmu ban aingo yo ublei mangila yo ya ka jing sai gospel mangilong kumni ko mangilong hadukan ka por ba kan ka khman bat ka KGP assembly kala shimru ya kan ka sngi kum ka missionary prayer de ban kerpat ya ki balang baro bakin ken mau ya ki missionary hakaleng ki jaka hakaba ki trei ba ublei un kerku bat un yarap nagam ta jaki ba jing trei mission kanang ya saprang ka basngo tonat kalong ba ka sarkar jong ka jela megahlia kala pen bena haka laipo turek jong banai no bambar jong kasnem arja khnyo banadu kasnem arja khat pra on ai shuti ya gani ka arfa turek jong banai Jun habaro ki district ki bahap hapo jong kasi ka jantia bat ka ribhoi kum ka jing aingo ka jing sngongo ba ka jing buram ya Thomas John ubalawan ra ya gani ka jing sai gospel bat lengkot hakaban penkut wei Thomas John bat habala shim kulum ya ka ki kam ke ba ulale la ban ong tangkum ni syapang Thomas John ude ukpa kidak tho lani ki alphabet kasi ude unang seng ya ka school ude ru unohi ka school unong seng ya ka tho katar kasi bat unong sonkot udai unong sandur ya ka commission bat ka kamyalap udai ru unong sandur ya ka bela ka kitnong unong sandur ya ka khayi ka pateng udai ru social transformer ka bangi ong ten pareng bat udai ru uwei na kinong ai dawai ubat tebet ha kitu kipor kane ka long khandiat ka bai dei bat une missionary ubakhrau balawan sing ka ri ka bai ka jongi bat kumjur ha ka bai dei ba kan ka sngi ka arfa arterik ubanai Jun ha ka ba the gospel kalawan nadu kastem kat khandai akat praspa sapuwei ki para banget
ka jing pulin ka tien ka jong play lengba jong ka por ka long na ka city ka jong Paul cekidong Ephesus ka lenong ka basau ka dakhot ka badangkong hadu ka bapra hadu ka ba nyau nang tapat ka bakhat ar hadu ka bakhat lai kigentien ki bang kumni namar kata nga unong sa bendi ha utrai nga kerpat ya phi ban yat kumbadai ya kata ka jing khot daga balakhot ya phi daga jing ngauret badaka jing jamnut baro daga jing yasha salam daga baya sha parlok hi daga jing ya it daga baya le minot ban bat ya ka jing long kawai jong umun sim daga jing khum ka jing suk don kawai ka met bat uwai umun sim kumbala khot ru ya phi ha kawai ka jing kermen kata ka jing khot jong phi uwai utrai kawai ka jing et kawai ka jing pen baptis uwai ublei bat ukpa ya baro ubah halor baro bat lingba ya baro bat habaro kanrei ha uwei pa uwei nangi la ai ya kajing ai kat bakum kajing thau kata kajing ai ukres ya kaban penjana ya kiru khut ya kata kajing trei kajing sakritian blai ya kaban tei ya kamet ukres tat onda ngiyok poi baro sakata kajing long kawei kajong kajing et bat kajong kajing tip ya ukun ublai hadu kajing long rang ba pha hadu kajing thau karan yang kajing dap ukres to ublai uni stay ban kerku ya ka jing pulin aktian kajong ublai bat ngilang baro ki bala sngap bat ki bala syak skor ngini pendam kajing tuai ublai bat khpa jingi ubah beneng ubolong utrai juga beneng sajrong bat ka khendau satuan utrai ubala thau yangi utrai ubala yalam yangi utrai ubala khurkhuru ya kajing em kajongi abang gidon hakane ka por hakane ka yeng ka bagan tang kajong me iwan ban pen krau ya ka kerteng kajong me iwan ban yaro ban kentiu nam ya me au blai nama melong ubadai hok ban yo ya ka boram badi ka kentiu boram baro ya yu ya me ablai namar kajing don rekat kajong me kajing em kajongi lengba kini kisngi ba kini por ki balarit no don ki por bangi mat i gajing pang i gajing sitom i gajing juk i gajing khan na gajing em ba don ru ki por bangi dap i gajing suk i gajing paho ni mat i gajing kot gajing khia ni mat i gajing kat khu gajong me ba kini artali ka konrad kum ki breu kat bangi dang em hasla jong ni ka porthei ngi kendu ban ngi asyam ka konrad namar ba mesha yangi bangini kendo ikini kajing asyam kajing jangi ketang ba menyo ban perang yangi ko konrad bangin sngau thok khamha yakani kajing em ba kajing pen khre ru yangi bangin kot syakajing dap ren yang kajing ukres nyanyo yame ko konrad abangin don ru akan kajing ka bakan tang kajong ma bangin yo ban mani ban sakri yame kum kabalang hi baro kawe pada pagi don akan dikapor konrad ngiwat ika jing alam kajong me ngiwat ika por kajong me ban ngitip ru konrad bahaba me medar rangkat bat ngi ngin yo ika por ban mani yame ban sakri yame ban ngi dekarman skam konrad bagajing sakri ble kan long basyep hem kan long ka ba me men chem skop ha ban kan ai bor ngiru bagi nang lak ban peteng ban yat ika ni kajing em hasla jong ni ka porthei ngi ai nguru yame konrad lemba jong ni ka ski kabalang ka ski ka bakrau ya ka balang ka jong me hakani ka ri ka bi ka jongi bat kumjo ru ya kani ka ri hi ka bi ka jongi akaba haka slam kat praspa sopway akabukum kani ka sngi ka konran ka jing stang jong ka jing shai gospel kalawan hakani ka ri lom ka bi ka jongi lingba missionary ushakri ujong me Thomas John ubanengkong batlah tabe ya ka jing shai gospel batlah penkeladur ko konrad ya ka emlang ka salang bat ya kan ka ri ka bi ka jongi bat leng ba ka ka por ko konrad ngis ngongu ya me madai mame ko konrad ubala pli ka ka lat yangi dai mame ko konrad ubala wan ra ka jing shai yangi bangilong kumli ko bangilong kum ka jat pen riu hi namar ka jing isnei ka jong me ka konrad bat bangi don ka por ko konrad Iwan banbu ti kerpang ko konrad nagamta ki missionary ki badon haki jaka ki ba pher konrad haka jing turai kam ga jongki
banyak lap ika gospel ka jong me kumba mela kerku ya kan ika ri ka bi ika jongi ina ru ka jingkirman ka bas kham ka konrat baki missionary ki badan hakana kono ka jaka akaleng satlak jong porthei ki batrei na kam ta kam ka jing pendem ka jong me man isne ban kerku ru yaki bagi tu ki jaka ka konrat ki mampat pediang ya gospel ka jing pendem ka jong me ken yo ban pediang ya ka jing shay gospel ka jong me bangi don ka jingkirman ka bas kham ba shibon ru ki pramasim ken yo ban tip ya me ban pediang ya me kemunong pendem bolong try bo unong pendem jingi Jesus Christ iwan na ka por konrat bangin bukti la ka balang ka jong me hang ni dum siam kala ya na ka we ka snem ka konrat da ka jing nor kat ba da ka jing alam ka jong me bani aingo ya me konrat ba mem jule ino ela ka balang ka jong me ka bab ka pentun lon ni ki kam ka jong me na ka we ka por ban amar kata tu kerku konrat gerpang na do kinong syarai jong ka balang ya ki khot jong ka komiti balang ya kinong yalam jong ki seng ki bahapo ka balang kum kinong yalam ki ba khamat ka konrat bangin ang la ban pentun lon ni ki kam ka jong me ban lam ru ki wei pat ska jing penim ai ka jong me kerku konrat na plaki khot jong ka balang baro na do ki barit tambah do ki ba santang kersan bo rangi konrat banang penyo ingi ka mensim bangin ang la ban sakriya me ha ki por paro dorang kan bar kirim pe ki stan baro kerku yaki apa yang bon ke jinga syam ke jinga kendo kintim ba me ka konrat me sen syar akirim pe ki stan baro bakin syanya ro tang hame bakin ang roham ro ka ban sakriya me ha ki por paro iwan bangin bukti ka konrat lemba jinga ka por nagam ta ki baduk ki bakerdo ki bathan ki basliang nagam ta ki bamat iya ka jing sya pen si tomben ki bamat ki jing sya te ki jing sya ko ma ki nri jong apa ba bamat ngidwai na ka bakum kita ka konrat bangin don ka jingker ben ka bas kam ha pren ka jing syam ka ba jing ka sa jong ka jing me mesen syar ka konrat ya ka jing me jong ki badi arab ya ki konrat bakin tip mamelong ublei ubam dan kan ka jing ka bala ban khang ya ki banamar kata bakin hai shme kinwa de khmat chome bakin yo lat ka konrat na kita ka jing ki baki ma ka jing kerkuru ingi lamba jong ka por ka bangin ngas lok akan ka yeng ka bakan tang chome menya ashwa jong menya lami ka jimut ki berkat jong bak ai ka bagin pendap lamba jong ka por kan long ka ba me mesem skop ha nagam ta ki khon ka jong ki bah po kan ka por dodor kan bagan ka por ka barang sa dos ngau konrat ka jing wai ka jong ma bro ki pop ka jong kan wai ngepan ki ne paro kan yo trano pem jing Jesus Christ amen numa jong ka por gen yo skop ban ikam jong ka palang ki jing penbana ka jasangan thai ka long tang suai kan jasang bat ka dei ka jasang duai ka Junior Christian Endeavor Society jong ka balang kan panlong ya ka anniversary ka bakhat pra jong ka la shibet hangni hayamani ha ka por la steng ka program ka long kumni i nong yalam inong i Miss Balari Hun Lengdo, President, Police Dang, Daki Associate Member, Nong Dwai Master Ban Chan Board Pudi, Nyo Ban Lumi Kiching Aingo, Hakapor Ban Lumi Kiching Aingo, Kandon Ka Special Number, Naka Junior Christian Endeavor Society Pentom Kra, Ka Junior Christian Endeavor Society Gorfling, Bat Ka Junior Christian Endeavor Society Nong Deo Sao. Inong Kren, Hagani ki jaseng ilong i master one scam maranyang. Nyoru yaka special number naka Junior Christian Endeavor Society lum siam. Dien kata kandan kajing spellang naka city chekinong Ephesus nang ka balai ka khot ka arhuai but jingkar kupun waida i senior advisor. Ha ka jaseng Hindi service ha pentorm kra. La shibet ha kapor sawbaji inong kren inlong Mrs. Mina Nong Klau. Annam don jaseng jongka Senior Christian Endeavor Society la shibet namar bakan don kanika anniversary jongka Junior Christian Endeavor Society.
ha English service ha khandailat la shibet ha kapor saushiteng inongkren ilong i Reverend E.H. Shulai. Ija sengdong ha kapor nrebuji ha kadong lum siap mingi ija sengaleng kanlong ha yeng jong Mrs. Vidalin Yau Pniao but inongkren ilong i Mrs. Lahun Soklen. Ha ka ja sengdong pedeng ka ja seng kanlong ha yeng jong i Mrs. Esther Jun Shongwan but inongkren ilong i Mrs. Marbhalin Maulong. Ha ka dong lum siap sepmi ka ja seng kanlong yeng jong Master Brim Singh Mau Pniang but inongkren ilong i Master Elvin Stone Yap. Ha ka miet balang kata arpusan tereng kadai ka jaseng pedang balang bat weng suspension. Ban pulis dang bat duai ilong Master will be emli at ban keli jengkeli teman besan L.A. Dakar. Ka Bible study jong ka balang kan long ha ka singithok dieng kumba julong hangni hayamani ha ka por nyau baje. Haka sing sejan kata ka arpu pratareng kadai ka jaseng pediang riu dukhon ban pulis dang badwai ilong Master di Fira ban keli jengkeli teman besan H.W. Tham. Haka ni ka sing tribe one kata ka arpu khandai tereng jong ni upnai kadai ka sakramen. Haka por shipos teng mestep ka sakramen kajing penbaptis ban pulis dang badwai ilong Master H. Kharkongor. Haka jaseng ka ba shibaje ka sakramen ka jing khawai try ban pulis dang badwai i teman besan D.K. Kharsandi. Haka bai day bat ka sakramen ka jing penbaptis la karpat yaki para banget kiba donjing temu ban penbaptis yaki kun kin sngoba ban aino yaki kerteng jongki halani shua jongka sngi sajjan hai astan sekretari jongka balang i Master Bidan Man. Kanipat kalong sakawai ka jing penbanana kaliang jongka jaseng samla si union Shillong Rilum Presbytery. Ka jaseng samla si union Shillong Rilum Presbytery. Ka donkam banyo yaki individual sponsorship kiba kloy banyaram na kabenta ka jingtai ya ka ying school bathamai jong ka jaseng samla si union Shillong Rilum Presbytery ka badon hangthi ha mairung he ka jinglut ha ka batay ya ka ni ka ying school katkum ka plan estimate kalong san phuwailak nyopulai jar sanspa tingka kumta la karpan laga don ki parbangan ki ba kloy ban yaram na ka benta ka ni ka kam kin sngoba ban ya kendo ya i General Secretary jongka Senior Christian Endeavor Society Miss Balari Hun Lingdo lani ya i Pastor in charge jongka balang i Reverend P. Maulong. Kijing aingo ki bangilayo panlum
ni tuai. Au blei berukpau jongi bahap ning sesisian ngiwan lang ya kaban aingu ya mekopa. Namarkan nok pai jong ni kesingi. Ya kabakumni ngila ya kaban ya dan lang. Hakan ke ying kabakentang ke jama. Ban yo ya kalat ya kaban ya mani ban syakri. Ban pen krau ya ka kerteng ke jama. Namar ki kam ki babha ki bakrau ki ba mamalale haka jim. Isngau kemen ban ken mau ya kan kesingi. Kabakerpang ya kaban nakal yang ki bor sensyar. Kajongi kopa. O trukutrai nakam taki bor balang. Ya kabah ka kendar jongka layo ban bu kerpang. Ya kan kesingi kabangitip ya ka kum ka Thomas John di. Ban ken mau ya ki kam. Bat ya ki jingle. Ya ka ba uniu syakri ubakoda ujama. Ula dan benta ban produk ban ai. Ya ki alfabet haka jeng sngau thu haka ketien kabangingi keren. Hot ko try ban yo sngau ban tipru. Ya ki kam ki kti ki jingle ki jong ukupa. Bat kam kerpang na kamenta ka jingalap. Bat ka jingathu ka jong u. Ba uta unong kit unong ba. Uday uji sukres. Ubala ban penem nakam tajongi. Try babha wat sya bagan kasngi kan long tang kajing ken mau. Nayarap ko pa bangin ken mau ya ki ay ki ba uniu syakri ujong me. Ulale kata kan pen ki ya ki mensim kajongi. Bangiru ngenut ban shlan ban le ye. Nakam da keburam bat ka kerteng kajama. Try ulalong unong sandur hakakam yalap. Oh, ulalong unang penpriang, ya ke gospel ke jimpenem ke jamat try. Try penkilem ya ki donut, bagi mensim ke jengiru ko try. Bangin angnut ko pa, pamangiru ngin terang ngin kuat dik. Ban penpriang ko pa, ya ke jeng sisa ke ketin ke jamat ko try. Oh, kalak ban long ngimlak ban let jalap. Dangi lapat ko try ban kersyan, daki weipat kilat kelenti, ya ke bame men pelilan. Kenrat babhangis ngau kemen bandan ru hakabakum kene kejing syakri. Dakabangi layo ya kalat ban ai syakakam ke jamat tetrai. Oh dakamen sim kabakmen kopa. Abang yo bentah ban ai. Trai babha melakirku tetrai ya kejingim kejongi kopa babha. Dari trai lingba kita kejing kirku kiba mamate kerhai. Kendiat ngipan pai syakakam ke jamat. Dari try babha meyo i ya ka donut ka jungi. Meyo i ya ka jingmot ka jungi. Meyo i ru ka jing thmu ka jungi. Abangi ai sya ka kam ka jama. Try babha to isnai. Bat ter penroy pensoi ya kini ka jing ai. Bat habaka balang ka jama ka pendan kam. Kinlong ki belar kam na kam ta ka buram. Bat ka kerteng ka jama. Dakar ku kerpang ya lau jong syakri ubakora ujama. Yau ba mamalakat malajit sya ka kam ko pa. Om tang ban penyat ke kenrat ya ki kam ki bedai ke balang bat ban besaru ya ke jing sisa ka ketin ke jama. Oh ke kenrat ulong tang brio dapen slek ya u bau nut ban yeng ban keren ya ke jing sisa ko pa ba. Oh melatep apa ke donut ke jong u trai. Ya ke ketin ke ba memen sakren ling ba ke sintur ke jong. Bat ya rap ba kita ki kentin kini ban ha bagi donut ke jong ko trai. Pat kita ki donut ke jong ki try kin pelong yang ikan pelak yang ikut try. Bangin nang yair hem ban syakri ma. To kerku ya kini ki benta barok jong ni jing syakri. Nya IT hakikati ki joma. Nabi kini barang ipa nak kerteng jong Yesus. Amen. Dengan dia petang nak jing ruai ka basis pa sakusan. Atrai kan mau la ka balang tawan kelo ya rap ya ta. Balai bagi pat ba nong syun kin yo penduk khat ya ka. Kum tu boro lai teligir khat. Ka jing ruai ka basis pa sakusan. Atraikan mau ya kapal Doan klo
Ya Rab ya Ta baik kita ibadat langsung kenyok ben dokot yaka aben kifrisat yane Bangain along bapela akala wading latan dikampel lalang kacetan medna cen jabla penma Aban kim anaritapa aban lat nasitam esake kapuram jangko omajang upasapa Ki para bangit baro haka panangkong nga ay kuble yapi baro ki badan haka nega por bat kerpang ru nang project pi ki parlo ki bapen link ba ka YouTube channel jonga balang haka kertenga jong turai ba unang penimjing Jesus Christ bat nga sungo buram ru nang ka balang ka bala bersiat biang hangai ga nega benta bangani sam ka khobor ngakien ga jong play kerpang haka nega sngi ga bakrao ya kari ka be ka jongi ya ka bala tiap kom ka Thomas John di Ki para banget kumbala mit pang na kabasang bagani ka singi kalong ka singi ka bakarpang ya ka balang bat ya kan gari ka bai ka chungi kum ka Thomas John de bangai nget scam banakalyang juga KGP assembly ru kalabu ikan ka singi ka lashim bagandai ka missionary prayer de Balese pila ban kimi lenti baka khobor ka ban sayo asngo kan ka poro kan yasno bat ki commission danish pangka jingelap ka gospel are ka domlong kumta ka khobor kan ya ta ka bat ka benta bat ka ta ka long bangalabu ha ka subject bat ka subject ka bangine kren leng ba chong ka por ka long ka balang ka bakot sakaran yang ka jing tapu kris Kabalang kabakot sekaran yang gajing tapu kuris. Bani legit ya kan iga benta. Ningkong dengan mapai. Syakan iga sengi. Jongka sem kat praspa sapway bat lunter haka history jongka balang haka iga rui kabe ika jongi. Lawan ra ya usambai ke gospel. Akan iga rilum kasih be ika jongi. Nado kasem kat praspa sapway. Bat kabalang kalayan, bat kalasan, nak kau ikas sengi, kau ikas sengi.
Bat ngisngau kemen baka balang hadu menta kala nang roi. Bat hakan ka balang. Akan ki riulo me ka jongi. Idan sautu ki sinat ya menta. Bat ngimla kham da aingo yo blai. Bat kumta kan ka balang ni ka balawan ban seng hakasnam khat praspa sopu wei. Kamdei ka balang. Kaban syuroi tang hakajing buan beriu. Bat hakajing pendep. Yaki kam joka. Mereka jing temu hi ka bau blai ulawan ra ya uni sembah ka jing sai gospel hakan ka ri ka be ka jongi. Kalong bakan ka balang ni ka bala seng. Kan kot sekarang yang ka jing dapu kris. Bata kan ka balang ka bala seng kamla ban kot sekarang yang ka jing dapu kris. Laisi kam don jing mut. Namarha kata ka sengi ka bau Yesus Kristus uman man syau ya ka balang ka nang let kurim. Kata ka balang ka balang ka bakut ka balang ka bailong situli. Ka balang ka bau Kristus unyo i. Baka kuat hakaran yang ka jemo. Namar kata ngalawan ra ya kan ka kubol kan ka subject kan ka por mangine keren. Ka balang ka bakut sekaran yang ka jing dapu Kristus. Bas ngotonat kalong bakani ka subjek kat bakanang penkre. Bat onda haba ngalda ban penkre e ka subjek. Ngalayo i ya ka program bat ka team jong Women Sunday, Women's Week jong ka snem ka bamenta. Marloong bakani ka subjek kaya sno kaya tengku bat ka sub team B jong ka Women's Week Women's Sunday. Ajen sang laile ban kiar no namar bangin sayo sngau ya ka team. Auni ubanai Julai lengba ka jeng rakhe ka Women's Week badi ka Women's Sunday. Raya ka ega ba ulai ulabu ka dono jonga bangan kren ka subject. Kamaila denga bangan pai pat sawai pat. Bat kumta ngala penskam ka jemut ciperkat bangan kren. Bangan nget skabru bakan long ka jengkarku. Nakam ta jong ilang baro lengba jeng ka por. Ka balang ka bakot sekaran yang ka jeng dap ukris. Kai kabalang. Lengkot kabalang dari kakenhun jong ki panget hau Yesus Kristus. Bat habaong kakenhun jong ki panget kamut bakadi kamet ka baim. Bat kumno kani kabalang kaim. Kaim namar ba uman sim ublay uai jeng. Ublay uni uju uman sim ublay naduk ka keper Genesis bahadian bal depan tau yo ubreu. La persat ya kaman sim ka baim. Auni ubreu, bat uni ubreu ulaim. Bat kaju kabalang nadu balas seng ya ka. Bakas dang hakas ngi Pentecost. Laai yau mensi makhut. Bat kabalang kaim. Bat kadang yaim hadu menta. Apa deng sibun ke jing yat lenti ka jongka. Kae kareniang ke jing tapu Kris. Kareniang ke jing tapu Kris ka thau ba kata kabalang ka badon. Kadai bandon ye kini ke jinglong ne kinong rim. Ye kini ke nyau tuli ke jinglong. Makani ka balang ka jong ublay. Kadai bandon ne kini ke nyau tuli ke jinglong. Bahkan poi sekata karen yang ke jing tapu Kris. Kabenta ka banangkong kani ka balang kadai tang gawe kamet. Bar kata kamet kadai kamet ka baim. Kamet ka jong Yesus Kristus. Om dan ar tuli kemet hari tangga we kemet. Bagai kemet ke kemet ke baim. Bat hakani kemet ke baim dan sibun gitu khat. Bat haba kidan sibun gitu khat kidan lala ke jingla. Kidan ki basat, kidan ki babiet, kidan ki bakrau, kidan ki batulot. Kidan ki baklan, kidan ki baduna. Kidan ki baruspa, kidan ki baduk. Kidan ki baklan ke jinglong masim, kidan ki batulot ke jinglong masim. Download hagan ka met ka jong Kris. Pat kumba kalong ka met ka jong ubreu. Aba ka wei ka met ka kta ya ka met hi baro ka wei. Bat kata ka balang ka jong ubleiru ka de banlong kumta. Aba ka kta ya uno badi ka no re ka no ka khot. Ka de ban kta lang ya ki khot baro.
Namar bangia long kawai. Kau Kris. Kabaar kanika balang. Kadon tang away umunsim. Kadon tang away umunsim. Uni umunsim. Ubaladon naduk kabasdang. Hakabalat hau ikapartai. Ubaladon naduk kasngi. Hakabak kisispaar pengut kiab hakakamra kabahaneng. Baranda apa kilayok pediang ya kanika bor jong musim akut. Kilas zang banyalap ya ka gospel. Batlai hajar ngut kila pediang ya ujis kures. Baru ni uju obensim. Ubalatrai haki banget baro. Bat hasil enter ke history jong balang. Baka balang kanang san kanang roy. Bat kalong kumni kumakalong mentah. Bat ngenges kemba uni uju obensim. Undang yalam ya kabalang nang ni syakmat. Apa deng sibun gejing bat gejing kendo. Bat gejing syapen si tomben. Baka deban mat. Kabalai kani kabalang. Kadon kawai gejing kermen. Gejing kermen. Ya gejing bam cukut. Apa deng. Gejing kermen ya gejing bam cukut. Bunsin. Abang ia keren sepangga dujok ni sajong kajing yap. Im juong ni kajing im. Abang kita dah dujok yong kajing yap. Persyang ban make sense ban mudur lah dia. Ka make sense em datang yong kajing yap. Lada yap. Kemudian sulto Yesu. Henry bobon hi ki ustad komentari. Jong aktien ga jong blai ki ong. Pakam de kajing yap kadi kajing em. Kadi kajing em bam jukut hadu jok. Nama lada em pin sikau tu ya kajing jenjar. Badi kajing lada yap hinum so tu so. Kidan arteli kajing em bam jukut. Kajing em bam jukut hadu jok bat kajing em bam jukut hapneng. Bakum ki bangen ni kirmen ya kani kawai kata kajing em bam jukut hapneng. Kamde ya kajing em bam jukut hajur jok. Maka ni kaju kajing kermen. Kumbaong kaktian kajong belai. Maka ni kajing kibang imat mentah kamlong bakat ka buram ka bansa penpau. Bat kumta kum kibanget ni yaisha ki kajing kajong i. Kamper kita kajing kilong kiba hadu katno. Hari namar bangi don ni kajing kermen. Kani kajing kermen kiba Bat i don ru i kajing skaus hem. Baki kin sabha. Dah hakik por ki peladap imat. Ki besniu. Kabasau kani ka balang. Kani bandon tang we utrai. We utrai. Baru tahu di utrai ba unang penem jengiu Jesus. Balau ukle jong ka jengim. Ukle jong ka longwing ka longsem. Ukle jong ka balang. Baru sim jong ka perthai. Om dai pat daki we pat. Kabasan baka ni kabalang. Kadon kaway kajinget. Baka ta kajinget, kadi kajinget, ahu Jesus Christ. Pat om tang mangindon ya kani kajinget, baka ni kajinget, kabangindon ahu Jesus Christ. Kamsan. Nadu kasngi bangilah pediang ya Jesus Christ. Kadai bansan. Kumba kajing long breu nadu badang kelung ngisan nagawi kasngi sikawi kasngi nagawi kasnam sikawi kasnam kani kam kajinget kajongiru kadai bansan nagawi kasngi sikawi kasngi batong kaktien kajong blai ba kani kajinget kadai bansan nadu kajing long rangba hadu karen yeng kajing dapu kres kabahan reu kani kabalang kadon tang kawai kajing penbaptis. Kadon tang kawai kajing penbaptis. Ba kajing penbaptis. Kadi kajing tinghon. Bahadin bala penbaptis ya Jesus Christ sa kawa Jordan. Kaktin kajong ublay. Layo ngau na beneng. Hakmi uni ulong ko na ba e jonga. Hau ba nga ngau ba.
Lating kun. Badai tangkat ta kajing penbaptis. Badai naru kasngi bala penbaptis bagi long kikun kajong belai. Agak kerteng kajong kilai hau bei. Badai ru tang sisian kajong. Awat kila bandon kirukom. Bala kijong kirukom. Aka balang persucian ni penbaptis. Daga basendret ini daga basyuta. Iwai ki balang kila daga basyupen ngam. Kerekam her kanu ke bangile. Kadai balong tang sisi. Bat kabah nyau. Kane ka balang gadon uwei kupa. Uba ya baro halor baro lingba ya baro bat habaro. Uni ukpa. Udai ukpa ubah habneng. Udai ubah sedang bat ubah kut. Unang tau badan bor ubah tiblut. Bat ubah lut laki kai baro. Kini kilong kenyau teli kicing ki para banget. Bangin yo i ya kadur jong ka balang ka basan sekarang yang gajing dapat kures. Bat apa ka balang kasan kakot sekarang yang gajing dapat kures. Kidukot kiba penlong ya kata kamet ke jong kures. Kiba kentup yang bat yang i. Bangin di bandon ni kini kenyau teli kin nokren. Kawai kamet kajingalong kawai kalong kabatan kam hangi gitu khat jong balang. Bangin don tanga wei umensim. Bauju umensim. Ubanya lam yangi hakajingalong kawai. Kaju kajing kerman. Wei utrai kawai kajingat. Kawai kajing penbaptis bat wei kupa. Bat lala kadon kanu. Kabasong per na kini. Kadon ka manginyet yala deki para mangai. Bat kani kabalang kabasan. Sekarin yang gajing dapu kres. Kamde kabakasusan kumtu. Raidon artli kibenta kibayatrei. Ban penlong na ban penyo ya kani kabalang. Kabakot sekarin yang gajing kres. Kabenta kabanangkong. Kadai kajing terai. Lani kabenta kajong umun simakut hakabalang. Banyo. Ya kabalang kabakot sekarang yang kajing dapu kuris. Umun simakut udon kabenta kabakrau. Hakani kabenta. Umun simakut nangkong upen long kawai kibanget. Dagaba upen kendo syafang kapop. Kahok bat kajing bisa. Pada apa udah mesti makhluk ulah pengendo ya Gibril kisah tu ilah kacang kapop kipendem bat kipenred ilah dia bat kipai bat kipediang ya Yesus Kristus bat hangta lah penlong kawai ya kipakai kabar kalong bau ni mesti makhluk limba kacang terai kacang upenyo iki banget ya kacang gabat mai ya Kristus angak sien kacang belai lah wei udah na Kristus sulong ujing tahu bat mai hakmi kiai kibarem kila dono bat kiai kibat themai kila jalong. Lapan long themai ya kibanget baro. Kabalai ba udah umen simakut upen singautu ya kibreu ya kalenti ke jong ulai. Jisu wong ngau bolong kalenti. Bat kalenti ke jonga kadi kalenti ke bakem kamde kalenti ke bakelut. Kabakade kalenti ke bakem kan lam sikajengem. Kamde ke basuk nakam ta jonga bat jongi bengin yat iklenti ke bakhem. Re une umsi makhut un pen sngau thu yangi. Un hikai yang. Ongak kien ngajong belai bonda ula wan une umsi makhut un sehikai yangi ya ki baro. Ujisu ula hikai ya kisendan ya kelenti ke bakhem. Re hakapor kabakidai banyat ya kelenti kabakhem upetros ulen ya Jisu. Ujidas udi ya Jisu. Iwe kisanan kipet. Raidai hadin bagi liok mat ya kabor ke jong mensi makhut ya kasngi pentakos lapen kelador ya ki. La ya ki ya kajeng slur. Makane ka di kelenti ke jong belai. Pat kisngau tu kamut ayu
banyat ikalang ti ka jong play. Kabasaw ka ba umansim bakut ule kalong bau penlong ka way hau Chris ikijay benriu baro. Balah penya so hakabalang. Kabalong ka met ka jong. Compare gidai na ka jay benriu ayu. Compare gidai na ka kanhon ayu. Arisisin bau umansim bakut latrei. Hanu re hanu. La penlong ka way hau Chris. Mat kabasan kalong bau ni uman si makut ai jing em hagi dekat juga balang. Wai jing em hagi dekat juga balang. Jadi kalong kisan teligi benta ki para pangai. Bau uman si makut udon ila ka jong benta. Ban penlong ya kan ka balang nga jong ulai bahkan kot sekarang yang gajing tapu kres. Mat sakawai pat ka benta. Pada kata kabenta kalau enggak benta jong ki pangit paro. Bun sin dai hang ni bakum ka balang ni feel haga jong em jong. Bakum ki dekat jong ka balang. Ni sedang mantlot haga jong long mansim. Namar bangi khmi lenti. Baka balang haga bangi ngidon. Kadai ka balang kadai banlong ka balang ka basirham. Kapalang ke baklan. Kapalang ke bahasa elam humasim. Balak milen ti ya kinong elam. Bagi dia bandon. Ya kacing syirham. Badai kacing lah. Dan bunsin kami ya kata. Harangi kelet. Bakam day ka benta. Tangjong kinong elam. Bangin penyo ya kanika balang ga bakot sekarang yang gajing dapat kres. Mereka kanika benta jong baro way bat ka way gitu hot jong ka balang. Dan kapor babun sien yang baka balang ga jong i kayap. Omla banlen bakum kinong ilam dan ka benta ka bakmat ban lamnya ka balang. Rela kayap ka em ka balang kamdei ka jiki kle tang jong ginong sarai. Kadang jiki kle jong way udukhat ubala priang bad ubala nget au Jesus Christ. Bada pim ban priang ni kata. Nilai lait nak tiun ka jong ble. Nama kata klet no. Kabayi pet tang sikinong sarai lani tang sikinong yalam. Persang man yit ila dia. Nga kumunong saray nga mla man keno yaki paranong saray baka telot ka balang nga jongi. Nga pet sala di. Namar nga day udukhat juga met ukres. Kamday tang mamaki gide gidukhat. Ngaro nga day udukhat. Mapiru pide gidukhat. Mangi baro gide gidukhat. Jonga taka met ke jongo Jesus Christ. Bada haba kata ka met ke jongo Jesus Christ. Kakta lut ya baro. Bat namar kata, ngidon ka benta ka bakraw, kum ki banget. Nalor ka benta ka jong umasim bakut. Kini kilong kisaw tuli ki benta, ki pamangi kum ki banget. Ngidon ka jing kitli. Ngidon ka benta. Ban penlong, ban penyo, ikan ka balang. Ka bakot sekarang yang ka jing tapu kus. Ka benta ka banangkong, iwas ngauret. Jinglong kabalong simple kajing skauret. Kani ka benta ka banang kongkum ki banget bangin don bagata kalong kajing skauret. Omday da ka way par ka jinglong. Omday kajing start ka jongi, omday kajing la ka jongi. Omday kajing skaut ho ka jongi. Kani kajing skauret. Kajing skauret kadi kajing priang ila de bangi duna. Kajing priang i kajing peni jong kiwei. Bakari kajing pendam. Hau belai bangi mlong i ai naladi. Banamar kata ka khot yang i. Bangin yit tadi. Bangin don ikan kajing long bos ngore. Compare umen simakut ule kumno hakabalang. Reda mangi kup ki dekat juga balang ilong ki basarong.
Kata ka balang. Kanang yap bat kanang tron na kaway kasngi si kaway kasngi. Ngila sakhi dalam kejong kikmat. Haus nem arajan rio. Gibabun na plang kejong ngila sakhi ya kabor. Kajing tray kejong umun si makut haka balang haka nikari kabay kejong umun si makut utray. Kajing kalong bagi kun jong kabalang. Kim don ni kajing ngauret. Kadon kajing sarong. Bat menta POE bangilong kumni ko bangilong. Ngisdang man telot, ngisdang man her kajing long musim. Namar bangi mailat bagajing ngauret kajing ukres kan sincere ya kajing kajong. Ngi ailat bagajing sarong. Kan yok ban telap yang. Bat kani kapen baklano ya kalenti kajong. Bat kapan suai, kapan telot, ya keterambat ke jenguk kures. Ya balong kanong let kurim ke jenguk terai. Kabar. Kane, kum ki banget. Ngiri bandon ke jenglong ke bajam not. Ke jenglong ke bajam not. Ke jam not, kaya sno, bat ke jeng kenjai. Ke jeng kenjai, hapling ke jeng ki palo. Bangim day ban long panik aga jengem ga jongi. Re bangin long kencai. Ni singo thu ha rangi long panik kam tame aga por baki ujumai. Teng ngim singo thu kakta ya ga jemut je perkhat jongi. Bat ngi stang man lebe. Teng haka balang. Don kapor bangi bakla ban bishar ban yit tadi. Ngisngau bangila shirhem haka jekem. Redon kipor bangi bakla. Kamdai gajing shirhem, kabang ngisngau tu hari gadi gajing song shit, kabadan hapo songi. Bah pring kita gajing song shit gilong panik. Banda haba kilawan gijing ngisdang ban kulmar, ban ki gajingat songi. Ikan mau kisenran, agak duriau. Apa kidon nak kalian, kidon baru jisu. Bat kamu dah bau jisu don, kijingnya kinuman. Riu jisu, apa dengan riong ulang kenjai. Bat kata kabala kwa yang iru bingin don, yang ni kajilong jamnut, kajilong kenjai. Kajing kenjai kaya snok ru, bat ki babha. Kajing bah, kajing mut jeperkat. Bah katin ka thuliat. Bah kajing ada jongi bat kiwai. Kajing jamnut kaya snok ru bat kajing pendam. Kebentar ke balai. Kajing long bakum ki banget ngindon. Ki bayai syak Islam. Bandon kajing yai syak Islam. Jadi ke jinglong ban yai syak Islam ke jingla ke jongi ban yai syak ya ki baro. Namar kita paya bahaga jongim jongi la sensar tau belai. Bat belai usah yang i ban usah bagi jing tunjuk kin wan ke jongim jongi. Ong kak tian ke jong belai. Ba belai unum tunjuk palat yang i. Ya kata ke bangi ngimla ban syak. Bengkar berkata unai kalat. Bat un peli kalat yang i. Bengin yo job nak kata jing tunjuk ke balamat ke jing macam ni. Ban nama kata bangidang mat, bangidang syak ye jing tunjuk bagian wan ke jing macam ni. Totip bau belai ulah ahi kabor ban ya syak. Ulah ahi kabor ban ya syak. Banum sutu bakal lagi para bangat. Ngalaju orang kini bon sin. Ublay tunjuk ujub kum tu kum bangi layoi kaktian ke jong ublay. Bat lese ngila ban ong ba ompat don breu. Ubala ban syak i ke jeng kum syak ujub. Ngiyo iru yo Joseph bala tunjuk yo kum tu. Lagi para banget ublay simla tunjuk. Ya no takajuk ke jeng tunjuk. Ya paro.
Yau wei tunjuk do kumwei, yau wei tunjuk do kumwei. Banamar kata, lada ublei tunjuk, yau Joseph kumba tunjuk, yau Joseph unumla bansha. Balada de tunjuk, yau Job kumba tunjuk, yau Joseph, Job unumla bansha. Joseph, kiba thon, kuat ban penyap yo, ki isi yo, dikentat yo. Kerana ujub kiba thon, kalau karang don hasan dah jo. Joseph semlama ada kecing pang kecing sitom, umat ada kiwai pat kecing ya. Kerana ujub umat ia kecing sitom. Banamar kata ki para pangai. Kajing yasha, kalau ke badan kam, hangi kum ki pangai. Namar day dah kadi kajing yasha. Kaba penlong yang ini, bat kaba penla yang ini bangin pet serta syakmat. Namar bangin don yang kajing kerman kaba em hujis kores. Akian kacang mulai ko ong, bakini kajing ki bangi mat mentah kimlong ni bak kata kaburam kaban sepet pa. Kimlong ya mentah. Panama kata lakwa ini bingin don. Ia kajing long kaba yasha. Namar bakani kajing em kam ni kajing em ko sok. Kadi kajing em kaba Bat kaba sao bingin don. Ia kajing long kum ki bangen. Ban yasha parlok da kajing iet. Ban yasha parlok da kajing iet. Don kipor ki bangila don ni kajing long ngauret. Don kapor bangila long gibreu ki bajam not. Don kapor bangila la ban yasha ya gijing ya gijing tenjo aga jing em. Kare ki basngausi kalau ba onda bangila la ban ngila job ya kita gijing ki bangimat aga jing em. Haba utai dan katai ka mah aga jing ngimla ban yasha. Kata kalau ka basngausi ngikip ki banget. Ngihap ban yasha. Ya ke ke baki ki we ki ma. Dan kapor bangi ang kaju si kaju. Ngalaju yo sko busin na kimi ki pa bangi sa ong ini kentian kaju si kaju ya unir ni kan ni. Dan kapor bakum kinong sarai balang ni ong ru kaju si kaju ya uni. Dan kapor bakum kinong yalam. Nyong kaju si kaju lathat. Hari sim lakot yang ini bagian tat no. Lakot yang ini bagian yasha. Tak kacung iet hadu kabakut. Kamda yang ini bagian give up. Bagian kenran dia lah kanu kanu kabenta joka kacung kacung. Galak banlong ke khun kacung ini. Galak banlong hakacung idai sitnga kacung ini. Galak banlong hakacung idai para banget kacung ini. Galak banlong hakacung idai bakakam kacung ini. Galak banlong hak emlang salang kacung ini. Sim lakot yang ini. Bangin kenran dia. Relakot yang ini. Bangin yasha. Tak kacung ini. Pat ngamata dia. Padai kani kacung yasha. Tak kacung ini. Baki long yang kilong sem jungi. Baki balang jungi. Kilong kum ni. Kuma kilong hadu kani kapor. Bagani. Don pun kilong yang hapok kabalang hang ni lom siap ro kibamat i kecing ya. Don ki kimi ki pa teng banya dai ka borom juki khun. Ki don ka jing skolaran. Rea preng kata baka kata ka borom ngo joki kum ki kimi ki pa. Kadi ka jing yasha ka joki. Baki pen i ka jing it. Baki khun ki balasa kama ki kelabha. Haka emlang gasalang. Dan bun kipor baka jing sniu kadang jelai na kawai kasngi si kawai kasngi. Hari namar kadang jing jai sha so ki kaptu kan ni. Bagi peni da ka jing it. Bagi tu ki bakan riang. Istang man bet. Bat ka bakhot yang iru kum ki pangat. Mangin don ni ka jing long ban yasha.
bursin ngim yo I ya kijing trot ke bangi kendo ka jeng ngiyo I ya kiwei badah bagi yo I ya kiwei ngimla ban yasha ban amal kata ka khot ngi bangin yasha bat kijing trot ke ba kiwei kimat ka jeng kini gilong kisau tuli ki bentang ki para bangai baba ngi kup ki khot jo ka balang ngi don ka bentang ka ba khrau ban penlong ya ka balang ka ba kot sekarang ni ka jing tap ka jong kuris ki ba skauret ki ba jamnot ki ba yasha slam ki ba yasha perlok ka jeng bat kini ki ar tuli ki bentang ka jong musim khot bat ka bentang jugi kup ki bangai abang ya trailang ni penlong ni ka balang ka bakhot ka balang ka basitli ka balang ka bakot sekarang yang ka jing tap kuris tu boleh ni stay ban kerku ling ba ka jing slok na ka ketian ka jong boleh ba kom ki khot ka balang ngin bu jing mut ngin nyet tadi ba ngiru ngidon ka bentang ka bakrau habang ngidai ki khot ka met ka ba em ka jong Jesus Christ ba penlong ba ka ni ka balang kabanga ngadai uduk hot joka ngin bu ka thong bakan kot sekarang yang gajing ta kuris ublei nagam ta ka porom jugu amen ngila pois ka banta ka bangin penwai no ini gajing seng ini ka por bangin yarwai da gajing yarwai ka basispa sapun nyu gajing yarwai ka basispa sapun nyu balang tangkawai hangni bat haneng bat em bat yap haju ki yaseng kraulong ukres kirwa kirukot kraulong ukon ngiru kaya tuot kumtu bro lai tiligit khat bat hadin gani ka cirwai asa khat ira bran dirmbai ba in supply tinginang ni ka cingir ku ba penwa Alangkah kau ang nebat anem bat embat siapa kaju kiaseng kralang ukon riwai ki riukon kralang ukon nangirukan yaitu Jeng em utai joy ut batin yap trem yo leiting hon ka ayah ni jeng ki cho jeng ya pa wo trong ban sa ya u bat lot ken ke sang ken ben o long ulak ya ki ba sitong sa na jen chan pa ngin mi ba u yai ba la ngi la swai on don nai ngi ban ja na wi klau ba sha nei poi so i la
tong nyuai ngingo yame ablei bala baro namar ke gospel Jisu bat langba jong kane kapor ni aingo na kabenta uneu missionary be uba melapha syakane kai ri ka jongi ya kaban yo ya ka jing sandur ya ka long breu ka man breu ya ka imlang ka salang pat kumjuru ha ka jing nang ka jing start ni da dua ye me ko tribe men isnai ya kaban kerku ya la ka jong ka balang ha kini ki rilom ki be ki jongi bahkan long da shisha kom ka syarak ka ba pen pernai bat pen thaba yala ka jong ka jing tin shan ka jong ka syakane ka ri barok ka wai bat hakane ka por ko kanrat ni aingo ru yeme namar kini ki kenten ka jong me ka bau syakri ula bet hapadang jongi ai kin long da shisha ka bor bat ka jing pen syat bor ha ka jing ya lenti ka ba kenja kristan ka jongi ha ka bangi dei ban kiu yikitim ban hiar yikitem hatang idai ban kendu yaki khoram jong ka jingem yaki speed breaker ki jong ka bat hatang ni dei ban di yaki ki bejungut bat ban mar ki tiang lamba ki kti ki jong me henrei kine baro ki don ka jing tau ya ka jing saindor jong ka jing long men sim ka jong ni light ru ingi nang ne di ki jing kerku ki jong me dak ba ma ya ka jing ai ka ba dap yang ka jong Jesu Kristus bo trai ka jing ba ka jong bleu pa ka jing slok ka jong men sim ko kini ki lai ki jing kerku ken yo ya ka ban pen syat bor ni halakas ni kat bang sa asla jong ka kendo ken long ru ka jing kerku ya ka ri ka jat ben reo ken long ka jing kerku ya ka balang ka jong me hang ni bat hasitlup jong ka pertai menta bat halakar taru amen